Ka lyer jong ka BJP ka la sdang ban beh ha ka Mawlai constituency, hadien ba kane ka seng saiñ pyrthei ka la thaw ïa ka Mandal Committee ba pura jong ka ha ka nohphai sngi jong ka 26 tarik u Jylliew 2026. Kane ka long hapoh ka jingïalam u Bah Synshar Maiong kum u President lem bad 36 ngut ki dkhot jong ka Mandal, kaba long ka dak jong ka jingpynkhreh lypa jong ka seng na ka bynta ki por ban wan. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha ka office treikam jong ka BJP kaba don ha Bivar Road, ha ka jingdon lang u President jong ka seng saiñ pyrthei BJP u Rikman G Momin, u nongai ktien ka seng u Bah MH Kharkrang, u MLA uba dei ruh u Myntri ka sorkar jylla u Bah Sanbor Shullai, lem bad kiwei kiwei ki nongkitkam jong ka seng. Haba kren ïa ki nongpathai khubor, u nongai ktien ka seng BJP u Bah MH Kharkrang u la ong ba kane ka Mandal kan trei shitom na ka bynta ka bha ka miat jong ka seng bad u la ïathuh ba ka la leit lypa bun tylli ki bnai kiba la sdang ban ïaid ïa kane ka kam. Bad dei tad haduh kane ka sngi kaba ki la lah ban thaw ïa kane ka Mandal, kaba lah ban long kaei kaei kaba pynkmen ïa kane ka seng. U Bah MH Kharkrang u la pynbna ruh ba ha ka election kaba la leit bun kiwei ki seng saiñ pyrthei kim nud ban pynïeng ïa la ki kyrtong. Hynrei dei tang ka BJP kaba nud ban pynïeng kyrtong wat la kam pat don ïa ki nongkitkam kiba pura ha kito ki por. Hynrei mynta namar ba ki la don ïa ki nongkitkam ba pura, ka seng kan sa ïoh ban pynïeng ïa u kyrtong uba biang tam. U la pynkut da kaba ong ba ka BJP kam ju treikam tang ha shuwa ka election. Hynrei man ba dep kawei pa kawei ka election ka la pynkhreh lypa ïa kawei pat ka election kaban bud. Kum u President jong ka Mawlai Mandal. Phi ka long ne ha ka jingïaid lynti ka jong ngi bad ka politics. Ngi la ïaid la ki katto katne tylli ki snem. Ngi la don ba kawei hadien kawei, kawei hadien kawei ka party. Te hadien ba ngi la ïaid kumta ngi la tyllun ïa ki kam. Te hynrei kam don kano kano ruh ka jingseisoh na kita ki party kiba ngi la don bynta haduh kita ki snem kiba leit. Te kaei kaba pynlong ïa nga ba ngan shim ïa ka sienjam ba ngan pynïasoh ïa lade sha ka BJP, ka dei halor ka nongrim ba bun hi ngi shu tip tang ki central scheme kiba wan. La ka shnong ka la ka long ha kino kino constituency, hynrei nga kren ïa ka constituency Mawlai Lajong. Ba kata ka long ba ki don ki briew ki jong ngi hapoh Mawlai kiba ha ka jingshisha ki dei ban ïoh ïa kita ki central scheme kiba wan. Te hynrei kim ïoh satia ïa kata, namar balei? Ym don ba ïalam lynti ïa ki, ym don ba pyni lynti ïa ki, ym don ba ïarap ïa ki. Namar ha shnong Mawlai ngim ong ba baroh ngi la ïa bit la biang lut. Dang bun kiba duk, kiba donkam ka jingïarap. Te dei halor kata ka nongrim ba nga shim ïa kane ka sienjam bad ka jingïashong ka jong ngi shi paralok ban ïa pyrkhat sani bha. Bad ha kaba kut ngi shim ïa ka rai ba dei lyngba jong kane ka party kaba ngi lah ban ïoh bad kaba lah ban ïarap na ka bynta kiba duk kiba suk hapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi. Te ngi ngeit skhem ba kane ka sienjam kaba ngi shim mynta ym dei ba ngi shu long kyrkieh lane ngi shu tur ruma, ngi kynrup ruma ïa kane ka party. Hynrei ngi la pyrkhat ba puson bha bad dei halor kata ka nongrim kaba ngi sa mih shakhmat ha kane ka sngi ban pynskhem ïa ngi kum kita ki nongkitkam jong ka Mawlai Mandal.